parti VPP kamsyam lapan mi kertong ha ka election MLA baladem wat ladabun ki pai ba kila trang ban yo Prah. Kumta ha ka singi balang ha ka balapan long ye ka jingalang ha Kynrud ki pai ba kila mi ipuk banwan ai jingkershan bat penyeso bat ka Voice of the People Party. Yakini ke jingalang lapan long da ka VPP mauthat raishan bat layo ye ka jingkren nau ba Aden Miller basaya moit MLA nongkrem bat President Krem Sing. Kumjo ru nau ba bright server mabanyang MLA jongka maulai. Kajingkren na kini ki argut ki MLA kalong bait ban khot banwer ya ki pai ba ban ya trailang ban wanra ka jingkla shaka sanchar ka bakhoj basuba ka election ne ka jingjit nongmi kman ta ka lenti ka bakhoj bat ka badon akor ka bomdei banda ap pisa shua banjet ya ki nongmi kman uba arden ulaong ba ka jingsha te emrau ki pai ba ka jala menta kamdei haki brew ki banabar henry ka dei haki nongmi kman lajong namar balashim pisa por election Ulong ru menta haba ubreu ne ka breu ba job kilalong kinong mikman kim khain breu shu bat ki pai ba kim la ki shu namar ki te emrau da ka jing berngem banom ai scheme shu la da ki phet no shawepan